Tuduai ko para baga jingknya jonga ba jongpi kan long ba pediang hunak madu blei pa badan bor baro na to ai ba kan e ga jingknya ya ka ba lai ti kentang sha ka kerteng jongme kan pen khu yangi ko try Bat kan yalam yangi na kawe kasni sha kawe pat ban kham jan sha ka jing im habneng dau Christ utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi token tu yala ki danut tong nang utrai blai jungi Da shisha kalong kabasong hog bat kabadai kadai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan brat ko kpa bukut ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi Jesus Christ namar da ka jing khayu ula pen thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing shashitom jong ula pendam no ya ki pop jongi da ka jing mi pa jong na ki bayap Ulap li ya kalanti sha ka jing embom jekut bad da ka ba ukiu sha ukpa ulap li wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kunhun jong ki angal bad ki rukhoi ngirwai ka jing rwai ro ya me bad ngi pan bana klem sange ba ku try ba ku lagi pan Neng bat percaya kita dah buram jome. Wayo sana shatro, wayo sana klemkur, wayo sana yuble junom. Yaro yutawawan. Da shisha malong bukhoi ka trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngi karpa de me to pen khoi pen kantang ya kine ka jing turwa jungi dag ba pha yo man sim jung me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ hakapor bladi na yu badala ka mon sneu bha ula priang ya ka jing sha shitom ula shim yokpu badak baingu ya me ula kedia yu badal ai hala gisenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga
ya ke ban IT na ke banta jong pi haka jukur kon enda lalaya bam ula shim ya kukuri badak baingu biang ya me ulai halagi senran uong to shim batodi na kane fibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ke ba en penmi na ke banta jong pi bana ke banta ki babun na ke banta ka jeng ma pu ki pop tole ya kane ban kan mau yang a ka jeng maya jong ka jeng e kata sin bangi bam yu ne upu bangi Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk pu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar malanye yang ngi babet ban yang kmat jong me bat ban sakri ya me da ke bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapan ya teli ka we daw man sem bokoj token mau ko trai ka balang jong me ka bala priang setelah ke pertei pato panjanaya ka ha ga jing it rangkat pada Francis pa bu jungi ulbat marwen yu bishop jungi kanhon ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ya ki henman ki para shinrang bat kantei ki balayot ya dar bakerman ha ga jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ga jing isne jong me to padiang ya ki sha ga jing shai ka kmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpa dia me barangkat bat kamaria the soti bakoj ka kmi jong oblei ujisa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bat baro krekoj ki balapan singu bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ga jing em bom jukut bat bingin yoro bat pandan borom ya me daw kon jong me uji sukris Jau lembadu badhau kan long ame blai pa badan bon ha kejung ya long ka wei jong men sem ba khu baro ka puram ber kejung ra chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumblah hikai ngi dak tim blai ngi nod banong ko pa jungi pa habneng kalong ka bakoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendau kumba habneng ka yangi macha ka jumbang jungi ka ba hala ka sngi ba tama yangi karangkang jungi kumba ro gi ma bi ka bele sneu yangi jaga jeng panchai hanre ta pala yangi na ka basneu to panla yangi ngi kerpat ko try na ka jeng sneu baro ha gajing spon jong me ba jing suk jing sanya ki sni jingi khnang ba da gajing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing ya da na gajing janjar baro kat ba ngiding ap khmi lenti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pa jong nong panem jongi uji sukres na ka jong me kalam terima ka jong me or program chunong Kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi henry yaki jingai jong kabalang jong me ban hagi jing sbon jong me to ai ha ka yaki jing suk bat kajing atali kawai
kat kum kamon jong me mame ubi mat basun shar genom la genom amen kajing sugut rai kandan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada kajing suk iwei highway pat kajing suk hak mi kulang brod jong blay hak mi bukit noi ki pop jong ka perthei suk ya gito ki balakhot shaga jengkawai jong kulang brod ko kan ran kan shong hok me man rong ko ki ni chuna kan roi shom kan metin kan men sem chuna kan pakia hi
Tame akan ka step ka jingwan ka jungme ya po ka nor ka jungi ni IT la de me ka jis kam tame bangin laban pendep ya ka kamram ka jungi ka mel IT yangi kan priang ya ka gospel ka jungme pan ailam ya ka kubor ka ha ka jungme ha sotlak ka prathei kam tame ha baro ki bro ki bangin kan de ha ka jungim ka jungi baman la ka sgi nang ai bor ini ko try nang kersane ini ko try nang ai pensai ini ko try